duai ni sa terniang bain light na jimpang duai na benda Edilbert Karpom Tia ban gawajingo jingha duai na benda Bandarlin Lingdo I Fans Nisa Linkoi Jude Linkoi na benda gawajingo jingha bat ki inga sembara Jim duai nabar lai spa lai punriu lai spa lai punriu Shaduan trying killing God badu Shaduan trying killing God badu Dajing nya Bakhuid badu leng do try I go Shaduan trying killing God badu Kohiman ko para tong esongo yaw jisu nagabinda kanega sngi kabba kabalangka rake ya sngi buram janga Trinity Bakhuid inang duai lemba ka Trinity Bakhuid man ka por man ka jing duai jongi ka kendup ya ka Trinity Bakhuid but kane kalang sngi banginang kin mau sasasin kane kalang ka jimpen kan mau yangi ban IT yalade inang ban ra ka jimpang jing shitam inang ban ra ka jing thalot babun jongi inang man rai ki pop ki sang jong e baro panginang yo jing kantam ke jing khuid lemba ka bor jong ka Trinity Bakhuid ba Trai ha po jong ha kerteng opa badu khon badu men sim Bakhuid Amen ka jinga e jong o Trai jong e Jesus Christ bad ka jing e jong o blai lem bad ka jing e silak jong men sim Bakhuid kindon rank ha bat pi baro Rinka bat piru Tungin sangai support nagabinda para ki pop ki bangile bam so to bam champang bam kin mau ya ka jinglong janga Trinity ha po jangi ngikit ya ka Trinity ngidon bat ni upa ublay upa ukun bad men sim Bakhuid bat bun suin ngiklet ngim kin mau bat namar ka daga daw ngingop ha ka pop bat ka jing siniu Larangi ken mau barabor ya ke jingdon jango play ngimla satya ban le eki pop henry na marba ngipin klet ne ngipin niap ya ke jingat ti plem jangi ngingop kawe hadin kawe pat ka pop ban ngipin jaburam yalade ngipin tingit ya ke men siam jangi ya ke met ka pa jangi ina kuslai hala ka donur ke men siam hala baro kita ki pop kabawan jia hang jingem jangi namar ngim ken mau ublay ha po jangi ngim ting buram ya ublay ha po jangi nginagar padio jisu banam pentap yang ida ka taga jing sotu barga jing ting buram kram bangin kiana baro ki pop jangi Jisu be eat map yangi sait kud yangi na kinigi pop yarap yangi ban kin mau yame kin mau uble kin mau men siam Bakhuid ha po jangi nga pala how play badan por baro padakapi ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jimpar khat daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle pala janga daka jingle pala janga daka jingle pala bakrao e janga Namar kata nakar padi kamaria Bakhuid kabaya isa katei soti yaki angel bakiri kuid baria pi ko himen ko para banduai nagabinda janga how Trai ublay jangi ublay badon board baro nis ne yangi badandala mapi ki pop jangi unialam yangi shaka jingim bam jikut Amen Who try to isene Who try to isene Who try to isene Who try to isene Who Christo isene Who Christo isene
Tama me Bakhuid, Te Tama me Trai, Uwe Mahaklitang, Mame ku Jesu Christ, Mame bayai lomplay, Ajing yalang kawai, Padu mensim aku, Jaga berupa. To ngenia Duwai na kabinda bara ka jing dumo jangi. Duwai na binda ka jing dumo janga retreat center. Kam dami ha ka tayo. Ngidon ka inner healing retreat na dus ngi thodi. Ngi IT abaro ki kuon ki bawan chimenda ha ka retreat. Bakin dup ya maari ka jing koi jing kia. Met bat men siem. Bakin roy ha ka jing start ka jung oblay. Habaki wan ban puson ni ka tino trai bat ki duwai. Duwai ro na binda ki bapangi ba shitam baro ki bakar party ki jing duwai ha ke ni ka mas Bakhuid bakinang yo jing ai halu jongki kam dame ha ke ni ka Sngi buram janga Trinity Bakhuid ko blay ko pa jongi da ka ba me pa sha ka parte ya ka tin janga jing shisha badiau men sim janga jing pen khoi mela pen pau ha ki ben rio ya ka jing maya ba pala jome to ai khangi ba ha ka ba pala ya ka jing eight ba shisha ngin kubur ya ka buram janga Trinity bam jikut but bangin dem mani ya ka jing along ka wai ka ba kraw bor ha ka buram em da utrai jang yu Jesus Christ kun jame uba em bar san sha renka bat me ha ka jing along ka wai jang men sim Bakhuid ublay jinom la jinom Amen. Kecimpule beningkong kecimpule na kitab Exodus. Hakito kisngi umasa sulaki dang step hangap bat ula letkiu shaw clear ulum Sinai kumbau trai ula hukum yau bat ula raya hakakti artili kimauling knyap teu trai ula hiar haulu o bat ula yeng bat uhang ta bat ula penbena yaka kerting jong trai utrai ula yad khama jong u bat ulapan bana utrai ublay baisnei bat basngaulam ubasuki ban bitar bat ubakan rei kacing it bayai ne bat kacing shisha teu masas ulapan kulai ban ngu yala kakli sya khendau bat ulama ne bat ulaong lada menta ngalasyam jing sngau bha khama jongme kutrai ngakarpa jame to utrai unlet ringkat bat ngi wala kilong kibru kiba mutlab patomap ya kajing baman bat kapop jonga jongi bat topdiang yangi kum kinong pateng jongme kaktin jong trai Isogo yauli. Nomor drus pa sapulai. Drus pa sapulai. Long blacker kumame, utrai ki pajongi, pareya rojuno, arojin tau baro. Long blacker kukerdo, gerteng Bakhuid jome, pareya rojuno. Lord
Kajing pule na kashti baar u Paulus Bakhuid syaki Kristan haturin. Ko para to ya kemen. To penbeje kirkom im jong pi. To syashkor ya kajing kerpa jonga. To ya de jimut markeliang. To im ha kajing suk. Bat uble jong kajing ej bat kajing suk undon rengkar bat pi. To ya ai kublei markeliang da kajing dok Bakhuid. Barok kiru khud ki ai kublei pi. To kajing ai jong utrai Jesu Kris, bat kajing i jong ublei, lam bat kajing selok jong simba khut, kendon ringkar bat pi baro. Kaktin jong utrai. Isongo ya ublei. Hallelujah. Ramen Bakhuid, ublay balong balalong padu bandang wan. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon rengkat bat pim. Engkau Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum u ya anis. Kau buram ame ke Trai. U Jesu la ong. U ble ulayit kata ya kaparte. Badulay tino yala ukun ba marwe. Babaro ubangit ha u iap. Henry unyo kajingim bamjikut. Naba uble ulapa ya ukun siya kaparte. Ban penrem ya kaparte. Henry ba ya kaparte endo pelait im dawu. Ya uta ubangit ha u en penrem ya uta ubangit lala penrem uta ubangit lala penrem lupa. Namarba shimlangit ha kakerteng jong ukun ba marwe jong uble. Ka gospel jong utrai. Kajira ya me ke Kris. Ko himen ko pera peyir hautrai Jesu Kris mendakasni kabalang kareke yakasni burom jangka Trinity Bakhuitam. Habang yosno yakaktin Trinity ngiyo yaka jingsotu syapang lai tilli kie. Ka Trinity kayang nagabenta kalai. Bad habang isnotu yakalai bad ngiken mau kie kita gilai bad kita gilai gilong ublay upa ukun bado mensuyem Bakhuid. Man gajing duwai jangi kastang dak dimpana kamdame ngikikun Catholic ngiduwai haka kerteng jangga Trinity Bakhuid. But shuaba pinpediang ya kanega gospel pila le ya kadak dimpana haka kli jampi haka shindur jampi but haka shadem jampi haka donwood jampi. But pidang penkantang ya ka jingim jampi barokaway da ka dak dimpana da ka borjang ka Trinity Bakhuid. Habapi le kum kenega dak haka med jampi kadon ka jimmut kabayar kaba ni yopidiang bad ngi le haka nega dak. Habangi le ya ka dak dimpana haka silang mat ngidang penbana haka jingduwa jangi ba uble ulong katlong jangga jing start ban sautu ban shempang ngidon kam yaka jing start jang uble habang ile yaka dak dimpana haka shindur jangi haka rimyang shindur jangi ngidang penbana bat
Yakabangi yomad, yakabangi snautu, ngidi ben peni, ngidi ben kren da ka jingid. Buon sin ya ka tin ka telij, ka kundup ya ka jingid ubale. Ya ka tin ka bami na ka shindur jangi, kade banlong, ka ketin ka badap da ka jingid ubale. Habangi le ya ka dak dim pana, ha ka donu jangi, ha ka shadem jangi, ngi ang dap da ka ne ka jingid, bat ka ne ka jing shampang, bat ka ne ka jing start, ngi le ya ki kam. Jisu ang ya ki bara ka ba mi na ka donu jangi brio ke pentingi. Ka ba mot ladang i don ka ne ka jing start, ladang i don ka ne ka jingid, ya ka ba mi na ka donu jangi kinlong barabor kiba kado ya kaboro balai kaba mod nile ki kam babha nile ki kam da ka jinkoi ka donut ka dempana ka bangile aga donut walahi kai ya ka hukum keramba kin sautu kai ka baba bat kai ka basiniyo bat kin jid banle ya ki baba mallaka klip ma joga jingem janki ko himmen ko para habang is ngautu ya ki jingba baro ya ki kam baba baro ngi sautu warlada ngi tip kai ka baba kai ka basiniyo naka engi deben kiar ngi sautu ngimpat la ban le barabor iki kam baba namar ngimpat don bor shimet waladang i don ge jingte waladang i don ge jing start marwe but ge jingte marwe kam ju yarap yengi ban long ki ba seizo ban long ki bale ba barabor bon sin wat hadin bangi don kane ke jingte ni ngop ha ki kam sin yo bon sin walada bangi long kristan ni le ye ki pop ni ngop shi ngop ha ka pop bon sin kumno ngilaban light luid na kane ka jinglong ka hukum ka don ha ka majangi ka hukum ka yarap iyangi ban le ye ka babha ban ong hoy but ban ong haju ka por yem ban ong hoy barabor ha ubale but man ong em ha ubamen nang nong inyo kane ka bor bo na pren jongi ni kam klein ban hoy ya ki kam siniyo ni de ban long ki ba hoy ha kamato ble barabor but em ha kamatun bamen uksuit but ki pop kane ka long ga jingkwa jong uble kane ka long ga jingkwa jong ka beneng ban yarap yengi ban hikai yangi ban pen klein yangi ban ong hoy barabor ni don kam ya ka Trinity Bakhuid tam but de naga benda kane ka benda ni don ga jingid wad ladang itip kay ka baba kay ka basiniyo hadin bangitip habang idap da ka jingid ublay ngin stang bandong namar ba nga id ya ublay ngam nush ban le ki kam siniyo namar ba nga id ya ublay ngan le barabor ya ki kam baba ka jingle ka donut ka kentuk hapo jongi ka pensle yangi ban le ya ka baba kane ka long ka benda ka ba mot ngilaban kadaw ka jing start
bawan na ublay. Kajingid kawan na ujisu. Ublay upenpaw ya kajingid jangu lemba ujisu. Bad kabor banle ekikam kawan na umensiyam Bakhuid. Jingle jongi baro kide bandon kidak jongo mensiyam Bakhuid. Nagadagadaw haka gospel jongo Matthews arpulai ngipule. Ngide bandon ka jinglong banle ya ka hok kan banle isene Bad kumjuru mensiyam baktin. Ka jingle hok, ka jingle isne, bad ka mensiyam baktin. Kini kilong gibinda jongka Trinity Bakhuid tam. Uble ulong ka hok. Uble ulong uba isne. Uble ulong ro bayarap yang ibat yakaktin mensiyam baktin. Takabamot ublay upa ulong bahok ublay ukon upenpaw yakajingis nejong uha kaparte bad ublay mensiyam Bakhuid yarap yangi banle yaka hok banle isne nagatagadaw jisu laong ngan late siya upa bad ngan pa ya mensiyam Bakhuid kanamba pindukla ban sumaria ka hukum. Banle ya ki kam umensiyam Bakhuid utre hapojongi. Banle ya ki kam baba umensiyam Bakhuid utre hapojongi. Kane kalong ka benta kabangidi ban sautu habangi puson halor ka Trinity Bakhuid. Ka Trinity Bakhuid kayarap yangi. Nagadaga daw ko himmen ko para kajingdon jang ka Trinity Bakhuid kayarap yang iban penjana ya kajingem jangi haka gospel jang Matthews kaba arpusan laipusan ter ngipule uble unwan haka jing kaburam haka sngi kaddo badun penkaladi kibriyo arliam ya ke baleba badia ki bambat lebha nangda uble un kirli hindriu tili ki jingkirli haka majangi bad ngatengan ngasliang ngalong uba lingkuit ngalong uba mender ngalong uba pang ngalong uba ha badon ha bendi pilene em yaki kamba bha hakamat kum gane ke jinge haba ki bru ki akendo hatong ila ai bam hatong ila ai hatong ila lejingo hatong ila pidiang yaki mender hatong ila don bat ki bapang hatong ila pinkups jai ni ki balingkuit kane kalongka jingle kabamot uba start udeben pengam jilli hapo jongi udeben besiap hapo jongi ya kane ke jing start bang man ga kelip ma ha ga jingim jongi ha ke ya ki yang jongi ngilonge ba kindiu ya kane ka examination ha ga jingim jongi ngide ben ken mau ya ka ba ublay un kelli kaddu kadwa ai jong ka jing pule jong ka jingim jongi ha kane ka parte kum gi kinna school haba ki lade pule baroshis nem ken shong exam badhangda kadon ka jingalle lada ki to ya ka bade kin yomar lada ki to ya ka bamde kin sa fail exam kane ka long tik kumba ka Trinity Bakhuid kalaban leha ka jingim jongero ni don kam ban penjana ya ka jingem jongi da kane ka jing start da kane ka jingi da kane ka jingla jongi ban lebha bat ka men siyam baktin ka bakongsan ha ka ju ka dor ya ka jingla isne ka long ka bakongsan ha ka ju ka dor ya ka jingle hokru ka long ka bakongsan ka ba mud habangi reke ya ka sni buram jong ka Trinity Bakhuid kane ka long ka jingkot ianga ba DP ban puson hadu katno ngi im ha kane ka jing snawtu ka ba uble upashat halo jongi lemba ka jingid ka ba upen ba lemba ujisu bad ka ba penjana ishushu lemba umensiyam Bakhuid baro ka jingang nur jong oble kade ban seizo ha ka jingim jongi ka ba man gasngi man ka kelip ma ha ka jingim jongi kadbang idang kindiu ya ka Trinity Bakhuid tam ha ka jingim jongi
kabamot ko himmen ko para man ga kelip mat ngide ben kindiu ya ka Trinity Bakhuid tam ha ka jingem jangi ha ka ya kiang jangi ha ka kran gi khana jangi ha ka jingle jingkam jangi ha ka ti ha ka dam jangi ha ka dua ha ka perat jangi ngide ben kindiu ya ka Trinity Bakhuid habang inang ben kindiu ngin yalang kawe bat ka beneng ka Trinity Bakhuid tam kalong ka jingpen kan mau yangi ka sngi buram jang kaneka sngi buram ka kot ka ver yangi banam penjana ya ka jingim nama ha ka Trinity Bakhuid ngilaban roy ha ka jingkoid ha ka Trinity Bakhuid ngilaban roy ha ka jingir ha ka Trinity Bakhuid ngilaban roy ha ki kam baba tangi kam baba kalaban yalam yangi shabaneng hadin bangi don kane ke jingtip hadin bang yomar jingir ladang yem treban le ki kamba bha ka jingim jongi kan kut ha kane ka prate te khabalong komda ngide ban don ka jingir palad ya ke Trinity Bakhuid ka jingir kan pasiau hangi le bha barabor le kuid barabor im kuid barabor bad ward yau Bakhuid barabor naga taga daw ngide ban mane yau trai ngide ban haiti lut holiday how try ngide ban pendam yalade how upale knamba malle ki jingtuai malle ki jimmane malle ki por kabangi perlod hakama tu Jesu kalong ka jingai la dia ka baneng yangi iwei pa iwei ban kantai ya ka jing senio ban kantai ya ka pop ban kendiu ya ka jing koi ban kendiu ya ka hawk ban kendiu ya ka righteousness ban kendiu ya ka holiness ha ka jingim naga ta ka daw ha ka ne ka sngi boram jang ka Trinity Bakhuid ngide ban don ka jingid ka ba palat ya ka Trinity Bakhuid mallaki por ngile dak tim pana mallaki por bangi shong duwai mallaki por ngi wad ya ubale ken mau ngidang pidiang pura ya ka jinglang ubale ha ka jingim jongi iduai ba ka ne ka sngi boram Trinity Bakhuid ka yarap yangi iwe pa iwe banang banlong bajanai tam banlong Bakhuid tam kumba ngi puson ka Trinity Bakhuid tam ka Trinity Bakhuid tam ka kon ka ver yanga yapi banlong ki Bakhuid tam lemba ka jingarap ka bawan na ka ne ka lai tiligi tolong jong ka Trinity Yesu bai karko karto yangi bangin long ki kun ki bakin tiu ya ka jing start ki ba wad ya ka jing start ki ba roy ha ka jingin but ki ba le e ki kamba ba da ka ba penshong nongrim ha lor ka hok ha lor ka jingisne ha lor ka mensiam bat ketin bangin bat barok ketin bangin im ya ketin ka ba long ka ketin ba im ka ba wan sha ka jingim chuni man ka por lemba mensiam Bakhuid yen ya ro ya utrai Jesus Christ Amen. Tangin palay ka jingay ka siya. Life's bad away. Ban bishan
kene ka sngi borom jang ka Trinity Bakhuid tam nginang kin diu ya ka donur ka men siam jangi bangin dup dap ta ka jing start ka jingi bar ka jingla ka bor ban le ki kam baba bangin dup la ban kin diu ya ka borom jang oble ha ka balang ha ka jingim jangi Kajibab kalongi kerpat yang me ko try. ni karpa dia me ko trai Na kebentak baba ko jungi upoblio bakat saw. Bishop jungi uwelbet marwen. Kileng dapat katekis. Bakin dup IT lo dilade haka kamya lap ya ka gospel. Da ka jing shirhem bat ka jing khut. Bakan long ka sakhi ya ka jing e jung blay. Ya ki breu baro. Ni kerpat yang me ko try. ni karpa dia me ko trai Na kebentak ne karempe kristan jungi. Bangin dup ya lek shitam. Shilenter ban penek ya kajing ya long ka way. Bat kajing suk. Ni kerpat ya me ko try. ni karpa dia me ko trai Na kabanta iwe pa iwe nangi. Bangin dup kan mau barabor ya kajing don umensim hapo jongi. Ni kerpat ya me ko try. ni karpa dia me ko trai Na kabanta ki kristan baro. Bakin dup syam ya kajing ituk pa. Haba pa ya lau kun syangi. Ya kajing ituk ukun. Haba IT ya lade. Na kabanta jongi. Pada kajing ituk umensim. Haba ya lam yang isya ukpa. Ni kerpat ya me ko try. ni karpa dia me ko trai Na kabanta ki beriu baro, bakin dup soto ya kahok bakarpang, banyok pa da ublay, banyok henmen da ujisu, bat bandon nong yalam da umensim Bakhuid, ubaya da pentingan artat, ni kerpat ya me ko try. ni karpa dia me ko trai ablay ko pa ablay ko kun ablay ko men siam Bakhuid dap da ka jingis ne dap da ka jingi dap da ka boram dap da ka jing start pidiang ya ka jing karpa jangi pensle ya ka jing tumu baro kabangi buha kamat jome bangin dup ya serim pat pi ko Trinity Bakhuid tam ipan ya kane dau Chris utrai jangim Amen. Berlai spa pusang. to ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia jonga ba jumpi kallang ka ba priang khon ha ublay upa badan bor barro To try piteng jing knya di jongpi. Maka banta ka jing ro ka puro maka kerteng jung ka jing banta yangi pada ka palang ko jung baro ka wei. da ka banam ya ka kerteng jame ko trai ko blay jongi ngi karpar to pen kuit ya ki digi jingai da ki ba ngi shakri me Palemba jenggi to pelong yangi hi ka jing tarwa ba janai bam jikut hame dau Chris utrai jengim Amen. utrai undon rengka bat pi Rengkat bat pi. token tiu yala ki donut Ikan jiu yaki shao try. tongin aingu ya utrai ublay jengim Asong hok bat kacay. da shisha
kalong kabashong hok bat kabade kadai ti jongi bat ka jim penim yangi haman la kapor bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa bakhuid ko blei badon bor bat bam chik me ubarengkat badukun balaka marway jame lembadu mensiem bakhuid melong uwe ublei uwe utrai haga jinglong tang uwe person henry haga jinglong laiwe jong kawe ka jinglong Trai namar yakaba mela penbao hangi syapang gaburom jame ngingeit kumju syapang ukun jame pa syapang umensiem bakui ba kumta ha ka ba pla ya ka jinglong blay ba shisha bat bam chikut ngimane ya ka jinglong bakarpang jong uwei pa uwei person ya ka jinglong kawai jongki ha ka jinglong Trai ba ya ka jing ya ringkat jongki ha ka jing krau buram ya ka ba ki angel bat ki archangel ki aro ki kerubim lem bat ki sarapim ki bamju sange ban kang jam malakasni bat ki penbana dakawe kasur men ko para tongin trang na dugo to anud pangin yom mat ya ke Trinity Bakhuid tam ha ke ne ka por ka bakantang tam ngituai shau blay upau kun bado men siem Bakhuid kadba ka jinga Trai lang jongamet ka Trinity Bakhuid tam ka urlong ha ke ne ka tuan ka tupat bandon ka met bat ka snam jongu Chris upau pa yo men siem Bakhuid halor ka ne ka tuan ka tupat ban long dolong snam such as in yaw jisu hapadeng jongi ginang trang bangin dup tap taga sap kapong taga jinga baga jinge jongi kan roy bangin im haga jing koi bangin im haga jingla isine bangin im da kababat kaktin parabor balong badon kamen siam baktin ka jing shania tilitelan tuai na do katolo dashisha melong Bakhuid ko Trai katamay jong kajing koi barom namar katang ikarpar diame to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jongi da kabapa ya umen sim jame kum ka umjer halo jongki bakin kerlalong yangi kamet batkasnam jong Trai jongi o Jesu Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu badaka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u ong toshim batobam na kane pi para namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga benda jumpi Hagaju keru kamenda lalaya bam ula shimya ka kuri pada kabaingu biang yame ula ayaka halaki senran uong tu shimbat dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri jangas nam janga jonga jutang batimai bad bam jikut ya kaben pen mi naga benda jampi ba naga benda ki babon naga benda ka jimap yaki pop to leya kane ban kan mau iangam
Kusnam bakardor jangu Kristo penkoid yangi. Penkoid ya ke mensiam hadim penkoid. Penkoid penkia ya ke bapang iba shitam baro. Yada yangi nau bamen. Ka jing maya jong ka jinge. Namar kata ngi ke ba pen menda ya ke jingia ba ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko Trai upu janga jingim ba dia ka kuri janga jim penim ngi rai nguai dem namar melanyu yangi ke ba bit baniang hakama jamme ba ban shakriya me da ka bas ngi verit ngi kar pa dia me ba ngi ke ba yo binda hakamet ba gas namu kris ngi long ke bela penyat le ka vai da umen siem ba koi Token mau ko Trai ya kabalang jamme kabala priyang hasatala kaparte bato penjana ya ka ka jingin rengkat badulio uppa baku jangi uvilbat ubishab jangi but baro ki lingdo bat ki riniam token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bala yoti ya da ka bakar men ya ga jimmi pan bad ya baro ke bala klat no ha ga jingis ne jamme To pedang ya ki shaga jing shai ka kama jame. To isene yangi barongi karpa diame. Bareng khat bat kamari ate sati bakui ka kami jango bale. Ujasa bakudo kurim janga ki apostol bakudo Francis disease bakui. But baro ki rikuid ki bela pensabaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jukut. But bangin yero but pindon buram yame. Da ukun jamme u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kalong hame ublay upa badon bor ha ka jingelong kaway jungumen si bakui baro kaburam bad ka jingero junom la junom Amen. ko himmen ko paratong in duwai nagabenda ka jingay ka jingkar ko baro halo jungi ha ka bas ngotu iya ka jingdon jaga Trinity bakui uji su khaba ulahi ka iya ka jing duwai ko pa jungi ukadaw hangi ya ka Trinity bakoi ujisu kuno pale ula ya rap yang i ben peit ya upa ban pan na upa bad lemba umensiam bakoi ngi yopediang ya ka bangi pan bangi lang kawai bat ka beneng inelang kawai bat ka hima upale bangin le ya ka mon jengu dap daga chinga e janga beneng duai kopa jengim ba ha beneng kalong ka bakoi ka teng jeme Naman gay ma jame kalong kamon jame hakin daw kumbaha bening toay yang imenda ka jimam jangi kabahala kaski patamap yang irangkang jangi kumbangi rungi map ya kabalis niyo yangi padwat yalam yang isya ka jimpan shoy handray tapalait ini na kabasiniyo topalait yang ingi karpat ko Trai na gajing siniyo baro haga jing spoon jame toay jing suk jing sign hagis ngi jangi Kenambada ka jing arap ka jing isne jamme ngilai bara bona ka pop but ngin yo jing edana ka jing jinjar baro kabang idang ap kemi lindia ka jing karmen bakhuid but ka jing wan pat jung nang penim jangi o Jesu Christ Namar ka jume kalong kaima ka jume ka bor ka buram anta bajinam la jinam. ko Trai Jesu Christ mela ong ha ki apostol jamme ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga I happy Wat pedi ki pop jungi, Henry ya ka jingay junga balang jamme, bad ha ka jing spoon jamme, tai ha kaya ka jing suk, bad ka jingya tali kawe kat kum gamon jamme, mame uba im bada basensya, junom la junom, Amen. ka jing suk o Trai, kandon bada bo rengka bat pim, Rengka bat dap da ka jingi do Kristo ngin yay markelia.
Hakami ukun lambro jungo ble. Hakami bakit na ka pop janga parte. So kita ke bela kaca ke jingkawai jungo ukun lambro. Kenrat yang belum besok hak memenlung pembejing tengah. Resuang tanah kekti kemensim tengah sekian. Trai Jisu Haganega Sngi Buram Jaga Trinity Bakhuid Melawan hapo ka donu jangi lemba ka jingya minjur ya baro laing ur ki person Melawan long do long snap but mela shamsa hapo jangi lemba kanega communion Bakhuid but communion mensiam Jisu bayin ki kaya ngi ben sautu but shampang yaga jimba haga jingim jangi ben kya lagi jing suniyo Ben slayang ida ka jingid. Bangin langki bakin diu ya ka jingid jame. Aki kami kamsem jangi. Aga jinglay jingam jangi. Bangin long roki kun. Kibadap da ka men siyam batutin. Bangin nang yai ne. Yai sya. Yai sabat me jisu. Man ka kerlipa. Karko kardong. Yaki ne ki himmen ki para baro. Kiba shimmen da hake ne ka mas bakkoi. Kamda me kini ki himmen ki para. Kiba shimmen da online. Don't give up, give us a tongue. Don't give up, linga mensiam. Don't give us no talot. Don't give us no cold lad. Don't give up kid ram. Don't give up kurdu. Don't give up snow sea. Don't give us no jinjang. Jisu, taya ki baro. Penslaya ki baro. Kamda me ki bayi go toin jangi. Kibatia ha ki hospital ha ka ICU. Kindiyu ki baro daga bor jamme. Ko Trinity Bakhuid tam. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus le borba. Tre borba hapadeng jungi menda. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. To nginia duwai. To ka jimpediang ya kenega sacrament ko trai ko blejangi. Kan men to yangi met bat men siem. Kat bangi pla ya ke Trinity Bakhuid bam chikut. Bad ya ke jinglong kawai jangka ya ka ba omla ban pen pra. Dau Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon reng ka bat pim. Ngu ya ka kli jambi. Karpad ya ka jingar ku halo jambi. To trai un karku kardo yapi badun suma suker yapi. Amen. To ka kamat jungu kanting shine happy. Badun penny happy ya ka jingisine jungu. Amen. To un pay di yapi badun ai happy ya ka jing suk jungu. Amen. Bad ka jingur ku jungu blay badun board baro upa. Badu kun. Badu men suyim Bakhuid kan hiar happy ban kan sabat pi junom. Amen. Ya lay suk ban pen banaka kubar babha jungu try da ka jingim ka jumpi. Iso o yau play. Ambar shis paksa. In buram ya meko play. In ya roka borjome. Kijin tau haga pertay. Iya dem kiyamane. Kaburo mame ko play. Ko kunrat ko play lai way. Kaburo mame ko play. Ko kunrat ko play lai way. Kirayot Bakhuid jome. Iyarwai kiyarisa. Klem dapuru klem sage. Iyaro kiyaperta. Kaburo mame ko play. Ko kunrat ko play lai way. Kaburo mame ko play. Ko kunrat ko play lai way. Kaburo maupa berukun amat sim Bakhuid. Lomba meningkong jubentar berobor jenama jenama amin. En die roi Trai Jesus Christ jenama jenama amin.